lada kadurio kamla ban pensenge no yau Moses ban jam shisile lada ki kenro ba chung ka Jericho kimla ban pensenge yau Joshua ban hirthma lada urat ba Goliath umla ban pensenge yau David ban yalethma lada ka jingyap kamla ban pensenge yau Jisu na ka jingmipat umta kalong kumjuru yepi omdon bala ban pensenge no yepi ban le ye kamon jong blai